parlais pra sapua. Ketenguk pa pada kon pada mensem bakoi amen ka jing e jung trai jung e Jesus Christ bad ka jing e jong oblay lam bad ka jing slok jong mensem bakoi kinan rangkat bad pi baro rangkat bad pi ru jajar halaka jong ka mensem ka jing e ko han men ko para ni pen pau ka jing snungu ni pen pau ka jing ro ka jing e oblay try kan rat na ka benta kanai ka sngi ka batmai man ka sngi ka batmai ka botrai ai ngi ka dai ka jing khot ka jing u yanga bi phi bangin e no ya ka jing em barem jingi bat ngin pathamai ya ka jing em bangin pen bet ya la ka jong ka jing em na klanti ka bakan riang na klanti ka babakla ka bangiya kanai ka dai ka jing khot ka jing trai ngi man ka por bat ka sngi ka batmai ka bo ai ngi kadai kata kadak ka jing ka jing u yangi kadak jong ka jing pen pau ka jing u ya ka jing ya ka jing re ka jing sumar ya kata ka jing don ka jing u rengkat bat ngi pat ngi de pen pau ka nya kata ka jing don ka jing rengkat bat blai lengba kamas ka bakhoj lengba ka jing em ka ba ha ka jing den mat ka daw ha ka ni khalamat to ken ko han men ko para ngin pen map nau trai na ka benta baro gitu ki por ki khalamat ki kia kiba ngilandet ya kena ke jingkhot ke jungutrai hakaba mangi ngim semla bas ngutho ya ke jing pan pau ke jungu ya ke jing ke jungu yang i wei pai wei den matagadaw ha kena klemat to ken ngin pa ju jisu ngin ong akmar u jisu mab yang ko jisu sat ko gi pop jungi ko jisu dak ke jing sngurit akmar jungu to ken ngin pa ju ban ngin duai ngin pan map nak banta ki pop ki sang jungi nga pla pada pi ko han men ko para bangla le pop sibun e da ke ching prakat da ke tin da ke kam da ke ching leklet da ke ching le palat chunga da ke ching le palat chunga da ke ching le palat pakraw e chunga namar kata ngakarpa di kamaria bukhoj ya ke angel bukhir khoj Rajna how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama pi ki pop jungi unyala mingi sha kaching em bom jukut amen
ngiduai nak banta gajing tumo baper jungi nak banta gajing kwa gajing terang gajing angnot bamarwe jungi jong ke yingka sam gajingi jong ke balang gajingi mangitruwa hau tu jisu ya baro ki kam ki bangile banta kasngi ai bo jisu kurdo ya baro ki kam ki bangila sha ban pawi kata gajing yu iban rak maru jisu nak banta ki bapang besitam ki baduk ki bakurdo ro kumjo Koblei meu ba la kentup ya baro ki kun jong ka ain ba koi jong me ha ka jing e me bat ya upara marjan trai ba dak ba ngibat ya ki hukum jong me en ban po yangi sha ka jing em bom jukut daw trai jing yu jisu kres kun jong me ubi mat basan sha rain card bat me ha ka jing long ko wei jong men sim ba koi ublei chunam amen Kajin pule kaban kong kajin pule na kitab Kohelet kasuda jong kajin suda ong Kohelet kajin suda jong kijin suda barotang kajin suda ayu ubriu yo jinmuntoy na kajin tray baro kaba utray chitom hapo kasngi kawe kapateng benriu kilej bat kiwe pat ka para briu kawan hendrei ka pertai ka sajunom kasngi kami pat kasngi kasep pat kalej penasya ka jaka pat kami kaler be sapang kajin trebat ka pai saudong sapang hang ta saudong kale bat ha kajin trei tawar jong ka ler bat wan pai biang ndrei ka kaduriau kam la slam chaka kabala wan gi sata kin nang tip ki ei baro ki dauda kajin bitar gibriu laban patayaka ka kemat kam hunda ka bayo i lemne ka skor ka mi da ka ba yosnyau kata ka ba ladon kata kin sadon beng bat kita kiba la le ya kata kin don le su te kumba don ei ki benriu hapo kasmi hang ta don kawe ka ei ka bala ban ong happy kane kalong ka batumai kabala le don lupa ka ju kaba hasua jongi don kajin jinkan mau ya ki pas sudah lemne don jinkan mau ya ki ha ka tin kiba da ngai ha din jong kito ki badon wat hang hadin aktin utrai Sam kandai fu nomor nhiều spot nhiều spot nhiều phần rượu
try don rain card but P ka jing pule na gospel ba khoi kat kum o Lucas ka bram hame ko try u herat utetrak ula yos ngaulut kat yakabala le da u Jisu but ula klumar chingmut namar don kato kane kiba laong ba Yohanes ula pen pat na kibayap kato kane pat kiong ba Elijah ula pau ba sakiwe pat kiong ba wei na kinong yutulo pa barem ubala imbiang u herat ulong Yohanes ala kraikli Henry wei pat une uba ngayos ngau kat kine ki e chapang jungu te ula walat banyo I yao ka gospel try ke jingi ro yeme ko Chris ko hanmen ko para ha u Jesus Christ ka gospel ka bang yos ngomenten na ka gospel jong u Lucas kalanong khandai kalan ka ba nyo bat ka ba khanda hadu khandai ha kene ka gospel ngiyos ngeo kumno u herat u kwa ban yo I ya u Jisu den matakadaw nga kwa ban sem ar na lai taliki point kabangi haban posan kabangi haban sim nuksa na uherat ho ngitip ka jingle ka jingim jong uherat kalong persya ya ka jing hikai jong Jisu den matagdaw ngidai ban sim ka jing hikai kabangi yo na ka jingle bat ka jingim jong uherat utetrak ningong na sabe habang yos ngeu na gospel ka ba ngidang supule uherat udon ha ka jingklomar jingmut ba unota ubawan imbiang sachisin hato dayu nong itulupa hato dayu Elijah ne hato dayu Jisu uba lakrakli katkum ka jing hikai naga gospel ko hanmen ko para ngiyo Ishai ba uherat walada ulong usim nengong na sabe udon kataga jingkwa banyo I yo Jisu Henry haban tip sai barbas ntu sai ka jingkwa jong herat ban yo I yo Jisu kamdei ka basisha kamdei kata ka jingkwa jong ban ngej bat ban but ya ka jing hikai jong Jisu Henry kalong arsap ya arsap kata ka jingkwa jong u herat ban yo I yo Jisu den matagdaw mga mapinong kong na sabe ngidai ban sim kana ka jing hikai ka ba ngiyo na u herat ba ngimday banon kataka jing arsap ban bot yaw Jisu ban ngej yaw Jisu ban em ka jing em ka bamu ulahikai yole se mga mapi haka jing tuna breu ka jingi hakipop kisang ki bangile ngidon kane ka jing arsap ban bot yaw Jisu yole se ka jing le ka jing em ka jing kumu Kristan kum ki Kristan yole se kalong arsap tang ban lai no na ka jing pan sutom jong blai tang ban pan pau hakmat jong kiwe ngi kwa aban but ngi kwa aban ngej bat ban em ya ka jing em Kristan Henry omdei kata ko hanmen ko para ka bau Jisu kwa yang abade pi Henry ba ngin IT litlan yalade kat ka bang idon hakmat hakjat hakti hakjing em hakjing hikai jong Jisu ngim dei bandon kata ka jing rasap ban ij ban ngej ban but bat ban em ya kajing im jong Jisu kanai kadai kajing hikai ke banung kong ngiyo na kajing im jong uherat omde bandon kata kajing arsap kabar pat ngitip bawa herat udah usim ubalapan yap ya Yohanes ubalapan yap ya Yohanes ngiyo I hakasam lai pupra bat chispanyo usim David uwong shai kipop kibangale kiwanra jing jenjare nga kipop kisang kibangala le ha kajing em junga kiwanra jing saja ha kajing em junga kanai kadai kaktin ka ba udabi pen pau leng ba kine ki atli kisam kasam lai pra bar kasam chispanyo ngiyo I sibun kadai shisha kajing hikai ka ba ngiyo sngam na kajing em jung herat uherat hadin ba ula penyap ya Yohanes ngiyo I ba umdan jingsuk ha kajing em jungu
udan ka jing jinjar ka jing em dan kata ka jing suk men sem ha ka jing em ka jing uyomat kita ki confusion lane kita ki jing ba pher ha ka jing em jing kumos em udan lut na dong sedong Henry haba usnutho ba ula pensutam ne penyap ya uyanes dan shu kana ka jing suk ha ka jing em dan so mshu kata ka jing suk ha ka jing em jing kumos em kana ka jing ikai ka ar ka bangi de ban sem ha ka jing em ka jing ko hanmen ko para haba manga mapi ngile persya ya kamon ka jung play haba manga mapi ngi pensutam yolese ya kibreu ki bau blai upha kum kita kinong ya chulupa ngin sayo ka jing saja kipop ki bangile aka jing em jungi dalele kinomwan ra jing suk ha ka jing em ka jing aga jung pi kinomwan ra jing dap jing biang ha ka jing em ka jing aga jung pi kinomwan ra kita ka jing kurku ha ka jing em ka jing aga jung pi panban kimon ra jing tem ha ka jing em ka jungi kumbalong us em herod kabalai kapoin ka banga kwa ban sem na ka jing em jong herod kadai kani utrai ublai jungi upha kibreu shanga batsapi banyalam sha kalanti kebabha utrai habau yoi bamanga mapi niyai bakla na kalanti gejungu upha kibreu lane kinong yutul pa jungu ban yalamingi ban kedaulanti yangi bang ilayai bakla bang idei ban bot ya kalanti kebasisha kumba ublei ulapa ya uyanes sha uharat ban pen i ya kalanti ke ba mu la yaj bakla den mata kedau ha ga jingem ga junga ga jungpi bon sin yo i ki father ke sister yo le se ki bahalor ge jungi yo le se ki breu jong kabalang ki bawan ban pen i lenti yingi han re ngi le komno bon sen ngilong ku moherat ngim sam la bas ngutu ya ka to ka lenti ke bau blei ya tin ke bau blei ukuran hanga badapi lengba kito kibreu ki bau beleu pha den mata kadau menta kesngi ko hanmen ko para ngin bot ken ya kine kinuksa ki bang la yo naga gospel ba menta kesngi kebanan kong ngim dei bandon kata ka jingar sab ban duai ban em ka jingem ka babha ban ngai yu jisu kum uharat kabar kabang ngim dei ban pensutom ya kito kibreu ki bau trai upha hangi ladangi ngile popersa da ka ba pensutom lene penjenjar ne penwit penwa ne kran ben ya kito ki breu ki ba blai upha sangi ngin sayo ka jing pensajia ha ka jing em go jungi kumbaharat uyo kabalai pat sachi sen ngapen kan mau yang aba di piru kumju ba blai upha yangi ha ka por ba biang ki breu ki ban kedeu lenti yangi ban yelam yangi shaklanti ka ba na ka jing em jong ka pop Henry mangi ngide ban pediang ngide bas ngutu ya ke kubor lane ya ka jingkran ka jingyalam jong kito ki breu ki ba ublei upha hangi jarjar mantang induai nginaiti lade au jisu ai bo jisu bala kren yang abade piman kasngi lang baga gospel gejungu un kedaulan tu yengi un pen klan yengi un ai borengi bangila ban kiar na kene kelenti ki basneu ki bangila yo jinghikai na ka jingem jong uharad and your Jesus Christ, Chinom la Chinom, Amen. Tong in yang, in Palala Jong Jingate, Amen. Amen. Lasana punayu laya balatayu layash kebiyap agus ngi kebala lami pan kebiyap ulat kiu sabnen musong sumon ulay kupa badan bor barok nang chau pan masyar kebiyap nangai daw man sim bukoy hakabalang katelek bukoy agus slok kerekoy agus map kipop agus mi pad kada bar agus embom chukut amen. Laispa frafue. Amen.
Toduai ko para bagi jengknya jenga bajong pi kan long bapedang guna kemadu belai ukpa badan bor baro na tu benta ke jenga perkorong berkateng ke jenga kai jeng matai ke kalang aku jenga baro ko top diang da ke basbon ko trai ngi karpat ya ke jeng terwa jong ki pai jong mei baya kata ke ba ki pla da ke jenget baru belai kin yo haki sakramen baken jabeneng dau Chris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi token tu yala ki danot tongenang utrai blai jungi da shisha kalong basong hok bat kabadei kadai ti jungi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banangu yeme Kokan rat ko kpa ba ko blai badan bor bat bom chukut namar lai nam yame hai haba ya ro ya kero ko chungme dag jing sha tom chungki an pan paw ki dag jing phala ka bor chungme ha ka jing isne chungme me ai ka jing shram ya ka jing ngai yaki me ai jing klan ya ka jing ya sha chungki me ai jing job ya ka jing le chungki lengba utrai jungi u Jesus Christ namar kata baro ka jing tau ki bah peneng bat ki bah kendau ki ruai ki jing ruai bat mai ha ki jing ro yame ban mangi rengkat bat baro ki ken hon jong ki angel ngi pertajam ban ngi pen bana klem sange Da shisha malong mukot katrai katme jong ka jing khoi baro namar kata ngi karpa de me to pan khoi pan kantang ya kine ka jing trwa jungi dag ba pha yuman sim jung me kom kam jer halo jungki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon snyo bha ula priang ya ka jing sha sutom ula shim yuk pu bat ka bai ngu yame ula kedia yu badulai hala kesenran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba NIT na kabanta jongpi ha kejukur kom enda la yabam ula shim yugu kuri bat kebangu biang yame ulai hala kesenran uang to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kuri jong kasnam chunga jong kajutang batamai bat bom jukut ya keba enpenmi na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kejengma pikipop tole yakane ban kan mau yanga kajumaya jong ka jingai kata sin bagi lagu
amar kata ngi ke bapan menta ya ke jing yap bat ke jing mi pat jung u ngi trwa ha me ko try yu po jong ke jing em bat ya ko khuri jong ke jing pen em ngi dai ngu adam na mar male nyu yingi ki ba bet ban yang khmat jung me bat ban chakri ye me da ke bas ngoret ngi kerpat ye me bangi ki ba yo benta kamet bat kasna mukres ngi long ki ba lapanitali ko we daw man sem ba khoj token mau ko try ka balang jong me ka bala priang ha satla ka prathei ba to panchana ka ha ka jing e rangkat ba Francis ukpa ba ko jingi wolbat marwen u bishop jingi ka kan hon ki bishop bat baro ki lengdo token mau lem ruya ki hanman ki para shin rang bat kan thei ki bala yothia da ka bakarman ya ka jing me pat ba dia baro ki bala klad no a ka jingi snei jong me to padiang ye ki sha ka jing shai ka khma jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ye me barengkat bat kamaria the soti bakhoj kakmi jong ublai ujis bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro krkhoj ki balapen sno bha ye me pateng la pateng ngi long ke bet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat bangini ro bat pandan burom ye me daw kun jong me u Jesus Christ dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ge jing long ko we jong men sim bakhoj barok ka boram bat ge jing ro chinam la chinam amen kumblah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbal hi kai ngi dak tin blai ngi not ban ong kok pa jingi pa ham neng kalong ka bakhoj kerteng jong me ha ka khendeu kumba hapeneng ka yangi menta ka jingbam jungi ka bahala ka sngi batama yangi kerangkang jungi kumba ngiru imab ki bales ne yangi padwad yalam yangi sha ka jing pensoi henry de panlai yangi na ka basne to panlai yangi ngi kerpat ko try na ka jing snu baro ha ka jing subon jungme to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jume yin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jen jar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ka jing kraman bakhoj bat ka jing wan pat jung nong penem jungi u Jesus Christ ko tra Jesus Christ me blang ha ki apostol jung me ka jing suk ngai epi ka jing suk junga nga epi wat pe ya ki pop jungi hanro ya ka jing ai jong ka balang jung me bada ka jing sbon jung me twa ya ka ya ka jing suk bat ka jing atli ka wei kat kum ka mon jung me ma me bim basan shar junam la junam amen ka jing suk trai kan barabor rangkat bat pi ong ni trwa ya ka jing suk i wei highway pat ka jing suk bat pi Hakmi ukon lang brod jong oblay hakmi ubakin no ikipop jong kaprathai sukya ki tog balakhot sha ka chingkhawai jong ukon lang brod ko kanrat nam shong hok man rum ko ka ying ka chunga henry shong tanaktin kaman sem chunga kan sakya kamat bat kasna mukres kan re bat kan yalam ini sha ka chungim bom chukut amen
Chris. Command us now, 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 Chris. Trong nhà đuái Ya kito ki ba melapan klein da ki sakramen trong me kotrai tos ngeu bha ban kan teu da ki chingirap ba klemput trong me knang ba ngin yo ya ki so jong ka jing suspa ha ki jing ya bat kum juru ha kor kom em jongi dau kris utrai jongi Amen utrai dan rengkat bat pi ublai badan borboro unkur khu ya pi
อุกป้าบรุคนบรมันเซมบกอยอาเมนตอลิสุกอีบัชกริยตรายระกจิงบาบาจงพี Yesahoria. Laispa arkusan. Jesus Christ, nama Islam.